wat ko wat sngap ya kaei ba kibiru ki kren ko gaktin ge jomble namar gaktin ge jomble kala kren shai la dangi phala ulong bahok wat bayai ne ban ma ban pun khoi jangai phi naga pop chunga chupi baro compare ka pop ka ba kumno ba phile one should try just quest ko ba philong daga jingala ka bomun pin you try un ma e phi pin la ban nyai shakman balong ge jingar khu balong ge jingshai khamtam ban pandep ye ge jing thumu ge jongle ya ka ba uble ula shania api uble ya ba bu yangai phi sing prtheu bo ga ge jing thumu bat ngidon kam ngin pandep e daga jing thumu ge jong try just quest ya ka ba ula shania hanga api ya ka ega bau try jisu la shania api nga namla ban pendep kata dai ma phi ga ban pendep na kata na wat shon sa ha tu kan chaka ga ba phi don khon sro riau yeng jon na ga chaka ga ba udon phiro yeng jon na ga chaka ba phi don ke jon na tu ba phi othya phai sho try jisu kes wat sngap ga jik parem wat sngap ya ka ega ba wan ga jimut phi wat sngap ya ka ega ba kibiru ki kren wan sho try jisu kes kuma pilong lalu di ki pop chbi khman jung try jisu kes wan de ga jingjao umana khman jung try jisu kes ngai utrai un ma un khoi gi pop chpi kumbo David Wong ngala phlalu gi pop changa ngam shem la buri ti utrai ulama nga ngai scan lar pi phlalu pi klem buri chu ngai utrai un ma gi pop chpi